Yang alat kemarin ya. Kaladon kejengi pen ibo jengki pajba kay malangrin hakdobar ke bakhot usim kay malangrin upaim nongtei sing sim yong mentak sengi hap plang delon Southwest Kasi district kat kum kejing tip usim lakhot ikan kedoba ban pensai hal kimat ki bara ki pajba bat lakhot ru ya barok ki khun ki haja senrang ki badap khat pras nam shaneng andai lakeno bakadaw ko bayalam ban mi kejing kurma kadai namal ba usim haden ba ajing kren mau bat ki menteri la penwai no ye ke jinlang klem ailat ban ye kren ya simbenta lang ki khon ki haja la keno ro badai hol kan ni kanong lim bagi pajba kira bitar kan ni kira ki brum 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 ha ke jaka hadu bakalon ke jing pen paj syuki ba ke jing ibo bagi polit kebalawan rak du ke jing mensau na ki pajba bat kumju ki polit ban tip company hol kan ni la yo ru ban ye kren yo sim bat kumju ya gitu ba persya yo sim kani kedua bala penolong hadin bagi kun ki haja lawan tu pajba hakatayo beladep syaki HDC Shillong bandawa wengket yosim nangte yang kamu berdua suangan yak cakap nasibat kendia pan pensai akapur pengawan silti mengkong ke usim jong ke himalang re hau snem araja penriu panai November kata ngalong mengkong tum aktif sim akapur pengalong tum aktif sim nomor ngelawan kumba barok ki pernah ki pengawan nak kata kajian apa lima aikis persyak ya kan ke ngom prai ya ke cingkam prai ya kan ke kindo maka jingmut ke jongan andu sedang ngom ba lanang ngalong sim himanga kemut ke hima kalku nama balik nama ba ngahi ngalong sim ngahi ke kita prai ya ke jingfu kalong ba ngan pen kuma ngan pen job betul den re undangan alik pen simpi undangan alik pen simpi ya ke kam undangan alik seperti na yui ya kaji kata kakis kata kamukot duma kata kabang ayale kahima bakayi duma kalong le noi nama hapo basura dap na kiwi pat chat ni idap na kiwi pati beriu ki bamdei wat na ka jelah joni idap ki nipali ki behari idap na ki punjabi apa kaspa ka pho jong kahima laren bro la kejit la krom na kini la pendang kam pakla bat undai tak kata la penjot ru ya imlang kesalang na kini tentang abang apai saka kies kahima kaile persyak kayu cuma kan ba ka spak ka plopat la krong la kejit la kiwei pat ki beliau ki ba undai tang jet beliau dumi ni la kiwei pat ki jet beliau tentang awang pai na borsura nang awang pai sa sipo office kani ka jimut ka jonga pan penjot di jong kala kala lut baro
hanta ka jingmut dengan sedang ban kelaka kulungan le nan thau kala ban pen pha ni man thau ki dak ilpi kuno ban wan ye ki wi pa ki jak ban dia ki bawan ban cit ban luti ya kan ka spak to jong ki malam be kelemah ban le ya kuno kan bahkan ni ka kies kadang do ram nang imut ban thau ye ki kendon batumai kadang ka kies pokok ni mela dan ni imut ban wana ya do kompenya ki batumai hapok kan ni ka lawan tila kadang ka kies pokok ni mela jika ni kapan long ba ni keren apa kedor ba dapat ini tadi tindo di pekrau jung apa ni le kis apa yang di mong trai ni ni ba ima hangre ka spark apa do yong motion jing don jing am paro aktu ka la puru ke di beliau da ka jing bom yak be ka sincha ka kada hakis nem di balale ye kata kapor nilai sin karai lemla ban pendep nomor ma saweng biang arajan riu nalo arajan riu ma chinga saweng biang ko ma pis iu arajan riu Agos na long biang arajan pra April na saweng biang kata ka jitu ka kida pelantang berdua data harusnya arajan sepuluh ngawan long biang ko ma pis iu ba masalah dan penulung yang kini jitu ba kani kejakan adu menta nilai dan pemain nok nomor ba kata ka jitu ka jui ka long be ban rak ben khong ye kini kiwi pat cek ben liu ki ban luti ki pat jit ki pat klong ya ka spak ka po na po law dengan tilang po lang de hadin kata ka jingnya inti ka jongi ka long ba en lek ban ben shai se ki sno ki thau jong ka hima paro ba ka hima ka lalap iki jinong kam ban en lek kini mangin ya sukno ka jinong trai kam de sukang jong ka hima ka jinong trai kam de sukang jong ka jing jongi de ka jinong trai ka long ka join property en ya long trai lang Lalu kata, ani kecing keren, kecing pensai, lama kikun sama kibarandap kaprasnya mentalis di hekto keporkin patip, Andre hakitu kipor nilalek man kawai pakawai kasnong ban pensai bangin lek kumta, pada dapat menjur wan hakat dorbar hima ka bangin sepenlong, bat ya kita ki paro lari hektiang lani pikentak lu wan hakat dorbar, di hadirin bangin lalu pensai paro kisnong kam hima, bat ndak kawai kesur wala kidan tang kumbakat tu kan yo kumbakat san apa mo kinong persya dari majority kumbalas pak tam sos pak dibeliau kelai muncul ba nyesut no pakai kendon yo ka nyesut kolong ba kani ka caka law yang tila ba pendendang ni kalau no ka join property jong ka kursi nyong kebok karoy na pamupra ba jong ka dor parhima di ban pek ba peniat ya kani ka sinsya ka khada jong ka hima ban pek ban peniat dia akan dikasih cara kadar hapok kini ki adli ki kindo kasih cara kadar dapat ki kador barima kani ke management board ni seng ni shna dan petang ya ki jingmi ki jingyo ya ka kindo ka siap ya ka ikhtiar dong ka bor sincar hapok lawli nan tilabat tangli kakum ka kendon jong ka kot yesuk la pek hitang da kador barima management board kam tuklar ya ka bor sincar kam tuklar ya ki kam snong kam thau ka jingtung ram asnong ka jingtung sodar snong hapok kini ki snong padon hapok lawan tila bat penetang liru kamot ka debit ka bor jong ka hima kani ka management board ka petang ya ka jingyo ka jingmi ka bami na ka tipar doyong tipar motion nang ta ki nong ring hien ki ba kini ki office ki dukan jong ki wipat ki bri dogan kini wan pakai hapok bor sorak akum ka kendon yesuk baki nong snong jong ka hima itrai hima kinong lam kinong arsan mail kinong rilang kinong kensosan baki wipat ki kun hajar jong hima ki bana ki wipat snong lagi let song let sa ki rep kidang hagani ka cika ki rep ki song lat lut bat ki rep lat lut ndon jing krong hajana ladon ka jing pen su ka jing pen priang kubur lamler ba usim menta wan ban krong hajana ni pi ndai kakum ka kendon yesuk hakaba kan yin ka syari jo ka district council ka menjur kani ka kendon yesuk nila te antuba ka chong yin chong sem ka rep karyang kalau lat lut ka dalam kan krong hajana na kanu kono kalian dan ka itu ka management board ka pe kalau betang ya di padoyong di promotion nangka ya ka yo kot ki kilo ka siap ki compensation konta ter dia ani kalau kata kecil besar pak nalor kata wat ka pai musur nalor kata wat ka kai kiyo hapok kani ka law nang pila bat tong juru ki wa ki untong dokha ini jo ki pri ki pempau da tumbai ka pengile dengan tepat menghadapi persyak lu long be persyak ai ke jingero ai ke jingoti dei pada nong absak
Wadong day pa persyak na kadaw bagi dalam Asian dia. Persyak na kadaw bagi jok jing mentor. Persyak na marba persyak elang bakla. Persyak na marba persyak kencot. Persyak na marba prim dan long ren lebih dari layalam yepi dan no ren. Long kiba long baik naladi. Kata kalau kan no ren ke sekian jompi. Pak abawan kan no kalau gajingnya kata gajingnya kan melak dan pergi lebih tetapi long sekian naladi. Jadi aku boleh sesi ya pi baru. Kata gajing pensya juga ya gajing wan shinti juga biar ya gajing long siem jong kun siem jong gajing malare nang ni syakha gajing terekam kan long kat kun bangila jubu renti haka an jong haimalang ren dari di ke dustur ke bangila pen scam mak pelayor gajing menjur na gubernur jong ke sorkar Meghalaya bak barang penbha pak minangnya penbha nak kawe ke por sakawe ke por dunyung pendekut no ya tak jisni bi jersey parok na gajing ren bak nang penpemai ngadok sedong pada gajing yanti jong gajing penyak ya kasencar hendak ngelai keduk bun ki priu ngelai keduk bun ki politician ngelai keduk bun ki CEM ngelai keduk bun ki EM ngelai keduk bun ki nong nikmat ngelai keduk bun ru ki kenbun ki seng ki nong elam ki bepiar hakata kapur jong gajing kenduk jong ngalama lut ki priu ki bun ru ko ba nan ong ipi nan itu ipi ba haka dia kenduk begitu namdai pengayaro namdai manggaran politik andai kan ni ka isi ke pemerintah na kenduk ka compare bana kiwi paro haka por ba ki aya ka reinstatement yang order kirim statement kiong ngim kwa napi kai ko ngi kwa tang ba penyak bet ya ka sinsa ka kada kani kalau ketak ya nah kani kalau dongak ya kedono cuma walang ala tray ngana penyak ya kahima hakan ti jong ke syam ko aki puar beli kani ke cikren jong siem kalau ketak ya nah nama bah haki wei pak ki puar ki bomachwa bangan istiet idon be ijinya penbe kiba ladam dei mengaru da kan no ka dam dei pisar de ki babun ki rukom ki baki ki kuat tenam keno yeno kani kalong karukom kani kalong kajule dan rei kani ka pemsa kalong pier na kiwai pa kum gajing penayar ke bangila ai kopiru syak district administration ngila ai kopiru syak UCM ngila ai kopiru syak barok kirang ba sinong jong ka hima ni ong baik bakani ka dorbar matak sini kalong baik ka tang ban pensyai ya ka kuntrikam ka hadin kani ngan ong ayu haba kat ka bagi kadai bangi yangi bangkin pensyai ngila pensyai lut kat ka badai ka ba don kam ya kiba trang sisa ban tip ngila pensyai lut ti gibril ki bom pedang ya gajing pensyai ti ya kata ngi ngong ayu ngila menung hadu menta ki klem 400 met mene ki wanra kum tu hapor bawai ka dorbar tengong ai ngan receive tang ba ki klem ai ki ong ngi kwa kren te nomor ba ka dorbar mene kalong bangin pensyai ngi ndai bangin ai lat bang kren yeno kalong bai tang ban pensyai na kelang jonga ti ya kata ka representation ne kanu gajing tho ki klem ai nga ki chupni ti ngai amdan ye Hatopin bu ya kata ngim melak ban ong bangin bu biang lengin nembu syuk kat congkat kum ka jing don kam jong kapor yen rei lada kidon kanu ka jing kwa jing tip kila ban ada jing tho kila ban somi ni pedang suai kata ketu ke jing wai jing ping ting kami dan ketu jiran ayo bu penlong kene ka jing pen kelumar te katu ka jing kumar ka dei nak liang ki bre ba persyak ya katu ka jing terekam ka jongi yen rei ki ba bon ki pajba ki bawan hak ne ka bar mane dan kanu no jing persyak tangkat tu ka ningut ki bre hapok ka jing elam jong kini ki ba kham dan jing mot ban sim kebu ban kwan man toy ya ki ki jing ban ki jing mi ki jing yo jong ka hima te ngapan ramjur ya katu ka jing lep kumar ka jongki ka dei tang ka jing lep dit ka dei tang ka jing lep kutlat nomor ba kat ka jing syak lenti jong ka an kat ka ba don kat ka ba ngila ai kalat yen rei hadu menta ki klem lek ka lenti jong ka an bat don kanu ka jing mudui lan ka jing komplain hakeno ka bor jong ka an la district council lan high court persyak ka ne ka jingwan city ka jonga ka dei jingwan persyak ka jing lep bi ka dei betang ka ne ka dorbar ya katu kam don jingmut ye dei tang ka jing lep bi kelong tang ka kam khlung kena bar kam tak ski kumangila pha ka jing permenayar hapa ka hima brokowei ba hadin ba kalami ka jing lek persyak joki iba don benta mene kam tu hi bapun kelumar king i hak tu por bal kilek persyak apa district council bagi lek ban khandra kilek ban berngam ban penpat ya ka giat jong ka district council bat kila keno ya kata ka kam ya ka jing penyak jongai ka hima
ba kalong ka jingkam rikinti bat kata ka management board te halor katu ngi penlong ngi rai ban penlong ka dorbar ba ngimdei ba nakalian jungi nginom lech sa district council ban kura kan tu ndai ngi lech ngin penlong ya ka dorbar hang ne ban pensai ya ka kata ka jingkano bung sutu jongki ngi khot ya ka dorbar menne menta ka singi kalong baitang mengin pensai ya kitu ki jingkano persya baro jong kahima nya bekan suang ne po yeng raki kun ke jar ki jong kahima iwan hayeng ban ne pri jumut hidup ailan bari par mata pi phetno ikeran dino elade kata kadai ka bangilap leng ba kani ka dorbar par kawai ka baar ka bangilap leng ba kani ka dorbar kolong ba endang iwan hang tu lakir kut daki polis department kumastau sans pangut le bar ki tergas par kiston grenade kumju mano ba khot deki mano ban malam ki hang ni mano ba aiwar ki mawan hang ni latip sai ba don unang khot pakin sawan hang ni lara dem lara kram don unang khot ki polis department kimla mawan hang ni kira bar ki ter pentai berkumde kemtai laki-laki handai kane kan mau kadai ka dorbar pajbat ngimdai kileno ikun kejar kimdai kileno pirong sim nak mentau kun hajar jong kahima wadaya ki kun kejar jong kahima pi pelong teroris pi pelong leno yano pat pin bishar yano pat pin tensar pin pe yano pin pilong sim yano pat kata kami ke jengkeli pi pelong ikun hajar kumuleno piwan rai ke polis department sos pak sang pangut atau kane kadai kamdai ka kam kebabean kadai ka kam kebabean kini balai kat usim usaping ya ukun hajar habaki wan hapi ki khenyi pi kumukni kumuhmen unong pej unong besar ini usim ukmi hari menta apat him pialang panpan da polis pelong panpan yo pejba kumulang kenya kumuleno kata kadai ka ek bagi 4 lap ki hima kadai ru kesin kebaneng kong bangnya apa hima jongi usim unle kumde persyak ya la ujong ukun ya la ujong uhmen ya la ujong para par kawiru ka bangilap lembak ni ka dorbar kolong ba uni ustim usten sardon bor balai ngong kumta ra umsten sardon bor le man ailat ya pa bun pen sngau ya ke ba ki don kampan sngau mening yiwan hang ni ngira lu da ka jingtho ngalong ba ai yang ngin pule ya ke jingtho ka jongi in somit api prinsip ka kopi ka jongi iklan wan ni pan kelumar ngia sya ngia ap ya ka pasar ka jongpi ngia ap ya ka kapor ka yo le ste bangir ngin yo ban keren ngin bu ki jingkeling ngin pan di pensai napi hari makipat kimnut ban lek gemta lapan ibet baki sekwa ban sensaron bor kin matai pit makita na moi pis mapi kita ki kyang ki put sengah bet alang heng bet om ki yes om ki no kani kamdai ka dorbar penyatai kani kamdai ka dorbar baniatir kaskum ke jingpau man hang te dorbar te nak leng ji kum kun ke jar jukai malangrin ipa ka kruak ka basai bang ngim sange kani pa ba urun ni phira ban i mene hang te dorbar ngila ban i ba ki ba kersa ni u kidon tang katuk nengot repet mentai ba persai u kani kidon na ta kadau le sekiting nomor babun ki ba persa ya u ta kadau u phai diamram u ban kut jubor wat e ka dorbar jong ka himaru ukram air su yang iki kun kejar bangin pensai bangin pan jing pensai bangin keren ulah sila don bol wa yuroj ka hok ju ki kun kejar ju kima kram na sengap ya ke bangi pak man pensio kata kadai ke bangalap lembak kani ke dorbar ka bentah kembang ilong mene ba nakal leng ju ngim pun ya kani ke dorbar ka bentah kasni di long kat balong jia kat pajia ngine peteng bet ka jingai hi ka jongi na ka mentah ban ra abiang ya ka syong suk syong sengan apo ka hima ban ra abiang ya ka jing bet ya ka kendeu ka setiap kareti kristur berbanlat ya ka jing yuroj ban tombor ya ka hok jong kun wajar jong ka himalangrin kane kali ka sin ka ban kong ban long publicly akmat ka perthai boro ba unong tai sing semyong ula yuroj ya ka hok jong ka hima menu ula ju pelong dorbar ula peniasuk ya ka mudu ko duma kendau bar ki katto kane ki mitri ki lendok ki jong u hari mentapat akmat jong pajba akmat jong bubun barang akmat jong u hajar udon hang ni menta ban pa ba mu ukak ban sensar don bor ukak ban lek don bor tang laki kato kan ki beri ki jong u ki bakam mela de ki de ki nombat hima re maki hi mensua ki ba didu ba benda du ki kendau jong ki hima apo ki hima ka jongi hatu kum tu kembal apau menta kasni baru leseh ki por ki pada ngila pen sengau kan menta haying la jong apo headquarter jongi apo office jongi apo lelon ngila pen sengau kan ru apo council menta da kasur jong pajba iban benah hang ne ba in salai beng sajten apo council patit jengkang beng kan ka benta nomor ba upai ba ya menta lai sai li ngir ngi pen benah hang ne ba ngi melak ban pedang ya kum uni usiam hajing sha mening ngilek yang tu pan wat ka jing suk wan ra pan ya ka jing yurat ka hok ka jongi ayu pat menta ngi dang ap kemi lenti na utu usiam kane kade ka jing yurat ka bala pau syai khamar ka partai ngilek menta syaka council ba ngalak ban pembenar ne ba
kat sepadan kalat kalenti kibor kibadai benle ukun hajar umla man sengap untit jengkang baik nak ke banta ka hok ka jungi ai ku blai ro ya ki kun ki hajar jong ka himalarin kuma pila tip at kele I bakat ne kele poi manda kasi hakane ka jingkhot dor bar jong ne usim nong te sing yong ke ai ka basol ngo kalong ka ba na kaliang jongi ka samlangi soman peremjur ya ka jing le don bor jong pa im nong te habaw la khot ya ka dor bar ka jing sha la dai ban ailat yangi ki samlaro lane ya kino kiru rangba ro ban pensailam lane ban bu jingkeli hamat jong u ndai ka ba ilngo kalong ba habau penlong hima uya ka dorbar bat ka e ka bau pen I hangi mene ka long ba wan ra sendon da kita ki kulit dan da kita ki SOT dan da kita ki bru jong ka police department ki balak ap sertap yangi hangtu kumba lai sau sertap kane ka long ka e ka pasolongo na kaliang ka jungi kum ki samla ba ha ka jing sha ngi dai kita ki kun samla jong ka himalang ren himdei kita ki bawan hang ka dorbar bawan pen kumar lane ban le ya kano ka pen le ran ya ka it ka hima ka jongi hindrai mi wan tak or ka buram tak bangi pil enti bangi yo ban ya thir ban ya tai ya kita ki jongi ki kun ki hajar jong ka himalang ren tena kaliang jongi ka samlangi so ban peremjur ya ipu nong tei ba ka jingle jong u dalileiro na kaliang ka jongi ngim nom priang bat ngidawaro ya uslim ba udai ban hiar suki mardor ya baro ki dokhat lani ki unit jong ki samla jongi ba nakaliang ka jongi ladangi phai ha kisam arjar pulai yu I hangni hi hapo headquarter Plangilon ba PS lendo kum uta unong yalam hakitu kipor ula penlong ya karali panyawer lang yang ki kun ki hajar jong hima kan thei bat senram panyami renti bandawa ban penhiar suki yo kuin monte namar kata ka jing senjar don bor jong u pat kata ka jing don artli bi authority hapo ka hima ka jongi pat kata ka 50-50 share kaba ngingi yo I hadu mentakis ni henrei ka na ka kubor kaba nakaliang jongi ngis ngidap ka jilengo ba ha kajuk kane ka sihi ha kane ka jaka he nadu sam aran panru nadu bari instead of pinong tay nakaliang ka jongi klempren issue bat imat ba lese ulayo imat nakaliang ka jongi usimat rai nakaliang ka jongi ka samla kren da ka basay ya ka ka pangila sang arjar panru hai arjar pulai pati penkut baj hadu bangin ayo ya kata kacing kisar hok ya kata kacing dawa jongi bangin nom sya dalilai ruem ba kacing don kata ka management board pat kata 50-50 share apo kait ka hima ka jongi Perlong dorbar jong unong tei mentakas ngi wan da kaburam habala khot sa usim ngiru ngi menjur bat ngi milenti bau pensaya ka ka nong rem haba wan kum usim henrei ngi knu ba andala adap pensaya ngi ki pajba aru ki kun ki ajar jong himaru ngi yo lat ban sim jengkeli na u ban bangin pan jing sai na u henrei ailat ladangi tip kum tu jinda ngin penkelumar ya ka dorbar jong u ngin nam sya ba un penlong dorbar henrei ngi buram ya u ngi ailat ya u kum uta usim ba un pensaya ka trikam jong hapo ka it ke hima ba kum nu sar khut sar hok ya ki kun ke hajar hapo ka hima kum nu un ya lam ya kata ka jing du jing yu jong ka hima henrei ya kata bade nut bersencar dorbar ya ki hima ya ka hima bade ya ki kun ki hajar jong ka hima bade ailat usukren tang arngut ki menteri lendo bat unong tei laj nang ta usupen kut no ya ka dorbar ya ki kun ki hajar jong ka hima kin nam ailat ban pan jing kli ban pan jing sa kun ki hajar ngi don ka jing smau ba lada once im manuru ngi menjur bat ngi buram ya ukum usim henrei ngi menjur ya uta usim bawan kam rikenti ya ka it ki hima